Nekong nasap ngai kublai api hagan ka por ka bamata lengba jogan ka YouTube channel ka jonga bat nga aingu ya blai bo blai ai nga ka met ka basai baklan kumjuru ya pi bagin ngla ya ka ban ya kernyong ya ka baik ngi ngla ya ka ban ya ksat dala ibuit ibor te ka phang ka nga kwa ban wanra hagan ka por ban yakren markmat hagan ka por ka longba syapang ka syapang ka mat ka ba ubar den wanra haga ying dorbar tawan namenta bala kiu palat kini ki marbam ki mardi hapo junga ni jala ga jungi ki bala kiu hadu kata kata kini ki marbam ki mardi hapo ga jala ga jungi balai ka kiu hadu kani kini ki marbam ki mardi hapo junga ni jala ga jungi hato yole se don ai emo ta shalanden namarba haki wiki state haki wiki ri haki wiki ki jaga gi iba ki ka sorkar kayele ban pentat ya ki marbam ki mardi haki wiki jaga kayele ban perkhat yo pai ba ka ai ka khia ka ai ka shon tung pai ba kayele ban penbiang khala hangne hapo jong kanika hangne hapo jong kanika ri ka jungi hane hapo juga jaga ka jungi balai ki marbam ki mardi ki kiu naga por sakapor hato mangi pai ba baro ngila ruspa hato hapo jala meghalaya jing omdon su baduk hato hapo jala meghalaya ni baro ngi deki officer baro ngi deki nung kinung terekam hato baro ngi deki tagi high level hapo juga jala ji baro naka chispa persen kendai po persen nung dei bodok kendai po persen nung dei utau bodok botoy bun ksat dalai buji bor ban trebela banyo kabam damit ban tremen sngi tenamar kata kadau kinong ilam jong ka voice of the full particular wanra yagan ka mat kaban yakren haga ying dorbar thawan iba arden ila wanra yagan ka mat ban yakren ikwa ban penduna ka jinkiu palat jogi ki marbam ki mardi peuse ni iba gani ka sarkar ka jongi ka kentaj mardor ya gani ka mat ka ba iba arden i wanra kene gede ka tarajur kalano siliang sakaba palat ka tarajur kalano siliang sakaba palat omdon ba perkhat namta jingi baduk masuk omdon ba perkhat namta jongi baduk ba kerdu ba dabram dabsya namar kata kadau dayang ne baga ktin ga jong blai ru ong kham jam ga ut ban phut leng bai thliu thnya ka ba yu boruspa ban yo ya kahiman binen kata ga de jincha kamarap kabangi rep nang ne kamarbam kabangi penmi nang ne napo ga jala ga jingi ka jinier dor sakaba palat dapi phai shaus nyam dapi phai shaus in dapi phai shaki ki jingri ki jingdup dapi phai shaki nagini ki biskot u bami naga jala ga jingi kini ki marbam ki mardi ki bami naga jala ga jingi kiyar ki ba wan kini ki marbam ki mardi ki ba wan nagari thor pat ka jingrem sakaba palat mangi boduk bosuk kut tangak jing jaunut kut tangak jing ya mai yania sing sistem bomla ban pembit penbiang yala ki khun ki kti bomla ban pembit penbiang yala ka family ka jongi namar ba ka belas ngi ngilik belas saus pat ka cis ngi kat bagi jing dawa pat dagi san riwajar haga sitayo te se e ken yala ban pendap penbiang ya kata namar ba ngi yo ya kan ke sorkar ka bom tip ban perkhate yang yu pai ba lada ka tip ban perkhat kala hab ban yakren ya ki mat ki ba uba bar den wanra hapo jong ka jing dorbar thawan kane ki jing yurat namata jing boduk ubostu kane kata ka jing nyuben namata jing ki babun ki balang ngi jit ya kinong thawan ki jongi ban thau ki an namata jong yu pai ba
om ban thao ya taka an yala de jongki te bale bat ka egene Dena mar kata kadau baka jala ka jengi kanang duk so saka bapalat Dena mar kata kadau ni duk ni keduk ni dabram ni dabsya Dena mar kata kadau bami ki nongtu ki nonute bami ki nong nomar ba ka jala ka jengi kala hiar saka bapalat ki marbam ki mardi ki lakiu saka bapalat ki bay school ki bay stat ki bay pang ki bay stom barakot kila kiulut nakapor sa kapor om don baya kern bay om don baya stat nam ta jingi pajba don ki briu ki bakato ka nengut ki emle ki ba sngu khia nam ta jingi pajba kim nom sngam kisule menti hato gane mo kataka ka kataka kom ka bapiko ban yalam yangi pajba